tang hadin arkenta ba kayeng jong uba phulbak walang bat ikong bibi selda lengdo lengkhoi kalasha bamdu ha katli ding kabalaklang ki nongelam jong kamaurok porso asat youth social sport and cultural club kila pentip shabaro ki paradkhon bakinle AA na kabenta ketei ki jingjia kumta da kajingye menjulang kila lej ban no synniang da ukhaw bat kimarbam ya ketei ka long yeng namar ha ketei ki jingjia kim shem la yo AA show wat tang ukhaw ban bam man metru kim shem yo show ban sei nalo kata na kalyang jong ka dor ba shnong ru kale kutlang ban shongkir ke ya ka dor bar menta hi ka met na ka banta ban perkhat kumno ban yarap ya ketei ka long yeng ka balangat ha ketei ka apot Ikom ka sport club yang ka Mawphor ya bang yo jing tep na ka banta ka nagi jing dia ka basongsi na ka banta way na ki para membar jungi budaya juk por kum u astan sekretari jong ka Mawphor sport and cultural club te ni ngemla ban supai tang dagi kmat halor ka nagi jing dia ka basongsi igi jing kesam ka jungki te kum ka jing yarap ka baret langim don banerap dagan ka ba kamhe rai kum ka nagi jing dia ka ba long kerki kum ni suai tangi ni jing yarap ki ni tiar malumala kum ki khaw ki dai ki piat ki sini ki empiang tater te ni kerpat ro ya kayeng kesan ba halor ki jing yarap ki baret ki jungi ki sobaban piang ni jing yarap man nagaliang ka jungi ngan sa nang ya persang he ban yawat kilat kilanti ban yarap ban ya snok tilang nang banta ka ni jing dia ka susai halor ki ni jing dia ngi kum ka sport club ni don ban kerpan lam na kibor ki bahalor balong hakanu kono ka dor kumbangi te ro baki don lagi nak ki per bakin ai ki jingram te ngi kerpan nagaliang jong sarkar ba kin le kloy na banta ban ai ki jingram kamtam ya kum kini ki jingjia ki bas snausi bat kaju ko por ki deiro na ki longyeng ki ba kamduna kayo ko nomor baro hi ki dei tang kinong belasngi na do ki kon ki ti ki mi pa ki dei tang kinong belasngi ban Oiru bagi don hayeng kibrang kam kena bat kibrang late school te kum kayeng habaki kendu kum gini gini ngi ra kapat jur na kaliang jung kibar balor kum kasokar ba kan ya pailam bat kan ya no lam ti kamon ti kadiang na benta ban ai jingrap lam ki